Kublai pi baro saka tup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Mat ki bakong san mentara sini Shillong khot hadir ke ying kasari yakinong yalam ke HYC. Enyo CM scholarship ki Samla puli 1,000 tengka shisnam. Rakhe World Folklore Day ka MESCAF ka Multi Convention Hall NEHU ban lada sil tulap ke sorkar yanu kinong trei kin kongo ya ke sorkar ne ya ka isi bat mentan thai shiki Khubor ki ba khambania ka yeng kashari district session judge Shillong kala khot hajir ya kinong yalam ka nyau trap youth council HYC ki ba kenthop yo president ba Roy Kupar Sinram vice president ba donbok kharlingdo general secretary ba Khubor Saibon Education Secretary ba Enlang Sawian baru ba Isaac Basayomot mentakasngi arpun riu tarik Nailar halor ki jingja balami ki huri hura hapedeng kinong yalam ke HYC badu director ke Negrims Dr. Nalin Mehta haubna yayong Hagajing akran bat kinong thok Khubor uba Roy Kupar Sinram ulaong ba kajing syakot hajir kinong yalam kaseng kadai namar kajing khot yakran Shabar ya u director jang ke Negrims ban pan jing syai halor kibabun kimat jing dawa jang kaseng kabadai na kabenta kajing mentoy jang ki khun Samla nalor kata ulaong kajing syakot hajir kinong yalam kaseng kadai baki kwa ban pensengap jar ya ki jing dawa kaseng na kabenta ki Samla kari Ulaong ru kalong kebalingo baki pulit ki kloy ban charge sheet iki dekot ka seng tang arbanai kani kade ka case ka bas tetam kadba yaki we pat ki case ki shimpor da ki bonsnem bang alaong ipi ngilap ba kanil esi kade ka case ka bas tetam ka ba ki pulit ki shimkam persya ban file ka charge sheet tang hapo atli ki banai Ribun ba kiki sampai dia bagi drugs related, apa dia berkajing paniak beriau, apa dia kiwi ki kam tam ki drugs related case ni iba kem mentah la shay la sisngi la alat beriau ka chat sheet ki sempor de ki panai de ki snam ban file de ki belengok kolong ba ka police department ka shim serious yang kena kam persya ya ka jing temu ka jong ni let ka jing temu ka bahag mong ipi na ka benta ban yarap ya la ki jong ki Samla kun Samla do kajak beriau nam taki try muluk mere penban ngiyo da kani ka bainong wala kata compare na kaliang dong kaseng ko mangiong hingin nang yai peteng ban le ya kini ki kam ban penpau ban yaki ban persya ya kini jing temu ki bala ban kata ya ka bah ka meat jong try muluk kam tam ya jong kun Samla do kajak beriau rengi kwar ban ongi ki bor kulit bala da fishim kam yang ya ki wei pat ki benta ku mangile kumba file yang ni ban pengat tang apo arbanai la dep ke investigation ga jong pi la dep ban chachi ni kwa ru bakani ga ju ga tarajur pi di ban thoru ya kiwi gi jai kam tam by de ki drugs related cases ni kwa baginong kinong khai drugs ki bodon hang ni apo Shillong ki bayat hapreng Shillong ki bakhai drugs na kawi kasni ki bakhai hapreng hab bashit habasha ya ki file ayu pat beli film la ban pengat iki ki kendon ai ki ba fer kenang ban la ban tek la kam ni kajing khai drugs lan iki kinong khai ki bala amali ni kani kam kinom la ban le ya kum kini ki kam ti kita kali kajing snow ka jong ni halor kan dia la katar kum mi oi pi ngim snow fer ngin ya sim menta kani kajing tian bisar ni ban nginget ba kibor kayeng ka syari kan bisar hok ban ngin yo ya kai ka ba nginom sya ngin yo ya kajing bisar ka ba kai video nang padam pada dang tikai film nang holo kata habedi ba katu ka jing sya kem ya gitu ki sangut ki snar khai drugs kum mangila binong ngitip ba uwe na arnut na kiling bala banapat ba de nong khai drugs bala pen sniu dur ya ka maulai ba dia ka suar Shillong hibrok kawai ndre kum bakalong mentang him sim latip bahadu menta balai om sim la wala kila dona police custody ni ki dona po judicial custody ne lale ayur ngim tep ngi kwa bagi pulit ki de banthau kum mang OIP ki de bandan ya ka juk kata rajut kam tam e kum yakini kinong le kam sniu ngile ayu ngisulet tang bandawa ya ka hok nam ta ki try muluk mrengi syak pengat kum ni kat no tam e yakini ki nong khai drugs lagi bopen sniu ka imlang salang ya gari bakajat benri bajongi ka police department ka ben simkya bat ka de ben penapat baru balale ayu kini gibri hadin balakem last set yaki hatul ayo kem ne em ya kita ki nginget ba dei tang maki ki bedan benta kam khai drugs ya si ki don ki boss ki jong kiru lale ayu ya kum kita gibri hatu ka investigation ka point em syata ban kem ya kita gibri bopen poi drugs yang ni ka ri Kasorkar Jylla haka arpusan tarik Nailar kalapan penapat ba ban pentrekam ya ke Chief Minister Scholarship Scheme 6,000 arpusan.
Kani ke skim kan kersan pisa nak bentar ki Samla pulih kelas 11 hadu PhD. Ki Samla ki badai hok ban yo kin apply deka online nadu ke shitarik Nailar hajar pusan. Ka kerwo na Commissioner and Secretary Ketenat Education Vijay Kumar Mantri Kalaong. Ya kani ke skim lapan wandur ban kersan ya ki Samla bakwa ban beteng ya ki jing pulih ki bakham syajerong. Ki Samla pulih ki deban pulih haki college ne university bala itu khmat daka sorkar hakani ka Jylla ne shaki weipat ki Jylla. Ki Samla pulih ki badai hok ban yo kin sayo pediang 100,000 tengka shisnem bat kani ka pisa kan rung bet haki bank account jongki. Kani ka scholarship kalong bet ya baro ki Samla pulih klem dabu kendon ya ka kamai jong ki kimi ki kpa. Hendrei ki deban penti kena ba ki dei hok ki traish nong ka Meghalaya. Labatha syai kedar ya ka rukom trekam ka ba khuj bat ka ba syai ya ki application en pediang bet tang ya ki tu ki ba apply online. Halor kane ka phang pej bha ya ka web portal meghalaya1.gov.in. Kaban sedang trekam no nadu ka shitarik Nailar hajar kusan ban pediang ya ki application. Ki kot kisla ki badan kam ki kenthop ya ka MHIS card, MGNREGS job card, Epic lani PDS card, ka markshi jong usnam baladep, ka dur passport size, bat ka certificate na ka jaka puli. Da ka jing trailang bat jing kersan ka Department of Cultural and Creative Studies NEHU. Ka Senjuk Meghalaya Society for Culture and Folklore MESCAF kala penlong ka jingya kendu lang ha ka arpuh riu tarik Nailar jengki riu perkhat na ki phangjing start sociology, anthropology, creative arts, social work, bat ki nongtho ya ki khana pateng bala rim laja, ban sngap ya ka jingkran jong Dr. William Westerman, Fulbright Nehru Scholar and Associate Professor, Department of Sociology, New Jersey City University, USA. Ha ka jingkran jong Dr. William Westerman, ula parya sani ya ka phang halor ka jingkordor ban tengkai, ban penne pensa, bat ban penim ya ki khana pateng jong ki jaj ban riu, kham tam jong ki rit pat. Namar kini ki khana pateng ki long ki ksai ki bat te song mlon ya ki dustur ki riti bat ya ka jaj ban riu baro ka we. Ula ong ka jingkordor jong ki khana pateng ka long ka spa ba ya ka jaj ban riu bat ya ki pateng bandang wan. Banya le persya ya ka jingpur bat jingklan bor jong ki rukom perkhat thamai jong kani ka juk ka ba wanra ya ka perkhat shimet ka jing sliang ya ka sukasan tang ya lade bat ka ba angnut tang ya ka spa ka pau bat ki jing don jing em. Ulaya ro bat kedau nuksa ya ki jaj ban riu khasi karbi bat naga ki ba riu spa da ka jing don bon ba ki khana pateng ki ba ki pendon kam ha ka sneng ka krau ka put ka tem karwai ka siau ha ki jing sneng siat parshi ban penne yala ki dustur ki riti. Ha kani ka sngi la penlong ru ya ki jing emir jingmut halor ki khana pateng bala shim banta Dr. William ka kong Patricia Mukim uba Rudy Wajri kinong hikai ki Samla pulih ke skul ba NEHU ki badang wad benia ya ki phangjing start ki ba pau shna ha ki khana pateng. Ya ka jing lang yamir jingmut la penyai da ka Dr. Lapan Shai Sim, Head of Department Cultural and Creative Studies NEHU. Lapan pu pen ping ya ka ni ka sngi da ki cultural program bat bonjat ki jing penbernya ki ba kentup ya ki jing yakop kentip ki jing ya lekai bat ki jing bam reneng tenrai bala pen krek kerpang ha ka ni ka sngi. Professor B. Mishra, our chief guest, Dr. MPR Lingdor, who is also lovingly known as Kong Mum to those who know her since we belong to the same neighborhood of Lomsora, Layan Krab. Professor Panda, the Honorary Director of the ICSSR, NERC, Shillong, Denzel Chen, member of the District Council, the Khasi Hills Autonomous District Council, War, Dr. William Westerman, my very good friend from the University of the City of New Jersey in the US, Dr. Lapan Shai, the head of the Department of Cultural and Creative Studies,
research scholars, faculty members of the different departments, students, friends, ladies and gentlemen. It is indeed a proud moment to be standing here to speak on behalf of the Meghalaya Society for Culture and Folklore, MESCA. It was on this day, 22nd of August in 1846, that the word folklore was coined. It was invented and it was introduced by a British antiquarian whose name was William John Thoms. William John Thoms was employed as the deputy librarian in the House of Lords. But he had this passion for collecting old materials, old stuff. He collected, he had a voracious appetite for collection and documentation, and he collected agricultural implements that were no longer in use at that point of time. He collected ballads, he collected proverbs, and very interestingly, he collected superstitions. He thought that the collection of this material, of this endangered material, was a very important task for scholars at that point of time, because those of you who are familiar with your history, you will know that it was the Victorian age. It was also an age that saw very dramatic. Hadian ke jingkran Menteri Rangba ke Jylla konrot ke sangma hinin ke sngi baka sorkar Jylla kan sa siu hi ya katulop jong ki lightly ki Autonomous District Council kata ka KHADC, JHADC, lembat ka JHADC. Kala penlong ya ka Neutral Youth Council HYC banbu ya kani ke jingkeli ya ka sorkar. Hae la tho hakariti senshar kari India bat haka 6th schedule baka sorkar kan siu tulop hino. Ladawa ka jing pensyai halor kani karai balashim da ka sorkar. Hagajingkeran berkilat pathai Khubor uba roy kupar sindram ula keli. Kei ka jingmut baka sorkar kadon halor kani karai. Hatu ka sorkar kaladon ka jing tmu ban penkela ya ka 6th schedule jong ka riti sensyar kari da ka ba wanra ki kendon nangni syakmat ka sorkar kan siu hino ya ki tulop kinong tre. Nalor kata ula ong. Kat kum ka jing sngot ho jong ka HYC, ka Constitution, ka Re-India, ka Krenshai, baka 6th schedule ka don la ka jong ka fan. Bat na kata ka fan, ki District Council kin pentelun ya ki kam ki jam jong ki. La ka long ban siu tulop ikinong tre, ni ki MDC, bat ya ki EM jong ki District Council. Shushu uba roy kupar, ula buru ya ka jingkeli ya ka sorkar, lada ka sorkar ka siu tulop ya kinong tre ki District Council, hatu kinong tre ki District Council yanu kin kongu ya ki isi ni ya ka sorkar Jylla. Dino daladi ya ka tulop jong kinong tre jong ki District Council ki lightly ki District Council ki bedon hakani ka Jylla ka jongi. Hadin mengiyo iya ka tu ka jingkren jong Chief Minister bola penpau ba ka sorkar kala shim ya karai na mtaban ban siuno na du ka sitrik na wieng jong mataw snam bat ba ka sorkar kala snai ka committee ban yakren ba ki lightly ki District Council ki bedon hakani ka Jylla ka jongi nakaliang jong ka sengi kwa ban penpau bat ban panjing syai na ka sorkar halor kini ki bentah harum kabaningkong ngi kwa ru hot shwa bangin ong bangin krisyan na ni bangin persya ya kani kara jo ka sorkar ngidon kam ban sngotu ya ka jingmun hadin jong kani kai ka ban kata ya ki District Council kai ban kata yangi kum kita ki buong mangidon kam ya kata ka ya ki District Council na kamta ban yada ya ki riti ki dostur ki jongi ya ka sensyar ka khadar ka jongi ya ka khendo ka siap ka jongi kabaningkong ni hak ban ni kwa ban yo jing pensya na kaliang jong sorkar la ne do Chief Minister ka jongi kalong bahai la tho hapok ka 6th schedule jong ka lani hapok ka riti sensyar jong ka ri India baka sorkar kan siu tulop ya ka District Council na markat kum ka jing sutu ka jongi hapok ka 6th schedule jong Constitution jong ka ri India kala dek ban krensyai baka District Council kan don la ka jong ka fund
But nakata ka fan kan pentelun ya ki kam ki jongka la kalong ban siu tulop ya ki nong tre ki jongka la kalong ban siu tulop ya ki MDC ya ki EM la ni ya ki executive member jo ka desa council tingi kwa bentep baka sorkar la kan wanra ya ka jingkela hapo ka schedule jo constitution jo ka India na ka benta ban wanra ita ikendon iban ong banang ni syakmat ka sorkar Jylla kan shim ya ka jingkli ban siu ya kata tulop jong ki nong tre jong ka desa council kabaar Kadesa Council kadon ya kata kentin ka bong autonomous district council. Kamot kadon ka autonomy ka jinglong independent ka jongka. Hapor bala prung ya ka khanit banrio haka riti senchar ko rin. Dia lawan rak nang ya kini gil kom senchar hang ni hapo girilum ki jongi hang ni hapo Meghalaya bar hakiwe girilum ki badon hapo ka thanchate la mingi da ka jingmut bakindon kum kini ki bor senchar. Ki bahapo jongka kindon ki dorbar trairi kindon ki dorbar kur kindon kiwe ki dorbar trairi ki baya hap bar karukom im ko jongi. Telada ka sorkar mentang kan rai ban siu nok maka ya ka tulop jong kinong tre sorkar jong kinong tre jong ki desa council syai kan don kata ka autonomy la ne kata ka jinglong independent jong kini ki desa council hatu unong tre jong ka desa council menta unlong loyal yanu la unget ya ki EM la ne ya ki member jong ka desa council ki MDC ne unget ya ka sorkar ka basiu tulop ya ki te kata ka autonomy ka bagi desa council ki don kanom don shu te kata ko wi ka bangi kwa banyo jing pensyai bahot ngiyo i ka jing kren jong chief minister jong i ban ong banginong kta ya ki kam ki baka desa council ka le ring ngide man so thu pat ba sisien pila pila siu tulop ya nur ya no pila ayu ban si nakaplating ka jong ka sorkar utu unong sya siu tulop un sngap ya ka desa council ne un sngap ya ka sorkar Jylla Usket 3 jong ka executive committee la ne usket 3 jong ka legislative committee unsngap ya nu la unsngap ya ka sorkar Jylla ka bai tulop ya kini unsngap ya ka district council Wat hadin arsnam layat ka jing pensngau sya ka sorkar Jylla lengba ka jing akran bat menteri rangba ka Jylla lembat ki officer ban wanra da ka policy ka baklan ban khangla de ki kali ki ban nabar Jylla ban rung sya tourist spot lani syaki jaka jengokai perthei da ka babu tang shi jaka ban ailat pa de ki kali na ka Jylla ban ya lam me kinong jengokai perthei syaki jaka jengokai ba pher kampat urlong hadu menta bat kani kala penlong sendan ya ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA haka arpun riu tarik Nailar ban penlong da ka jingya ki syong kalany mongor hak handailat halor ka jing kuman ka sorkar ban pentrekam ya kani ka jing dawa Habayakran baruba Arikal Dinus Doling, Presiden AKMTTA Ulaong. Bun sin ngilayo bania kendu berka sorkar Jylla. Henry ke jubab ke baki yo kasyukut tang haki saw kenro klem da penteri kamyaki. Bat kalong ka jinge kendu tang bania yo disha. Nalor kata Ulaong, ka jingkwa jongki na ka sorkar ban shna policy kalong ban kentiu yaki try Jylla. Ulaong ru, lada ka ni ka jinge ki jongki kam urlong kim ban se ban penlong da ka jingya ki ka bating Sakem nakam takari ba kacai pendriu nginyang banyale bat ngintru haduk ngiyo ya jing angnut pa jing tawa jungi la ka sorkar dan segap ofis ya nganga ong ipi lada ngi don be ka jing kermen ban pen i ya kani ka singi ba magidan menta lada ka sorkar kamle lada ngimyo ka jing kermen ka biang nam ta ka nakaleng jungi kinong nya kali kamai gi banan ka bri nyo trap kawai ka long ba ko sorkar badan bram wat khang wat pendik ini ngin tahu hil ki jong ki rule ki an ki bangin le kat kum ke jing kwa ke jing demand jongi nak fi ke sorkar Jylla Meghalaya hi kai ke banga ong daduk menen kong habang ila syong ya kata ka jing gelang ke bala form da ka komiti jong ka sorkar balong kli di ba serial bidding do henrei ka bang ila le ki minister ru ka jubab ka long bangim yo bai 6% ka balong bai ka ba supen hun ngi tang ka kamera ka jongki kamera minister jongki henrei ban pen kemen pat ini ban ngilami na tu kamera jongki kalong bai bangi syukut bai tangga jing di sya bat ngimyo ru ka ansar ka babiang nam ta kita kidung ki badai pej na kemta tourism ki minister ki officer lan kinu ki badai pej na kaleng sorkar ban ong ba ban penhun ya ka jing kwa jing angnut jing ikum ginong nya kali kamai halor kata ka jing dawa ka bangi ong perking no ikli ban bar ka Jylla ban numbrung ha tourist spot ai bangi try Jylla try muluk bangi nyo bandra hi damangi ya kita ginong jong kai ki bawan changni ka Jylla jungi ka jubab ka jongki na kaleng ka government kalong bai tang ban penbet mit singom mingi
kamdan kanu bat kabakut yangi kalong kinongnya kali kamai jong beri nyok kalong tang bang sulikut kejengkut jengi kalong ban sukut tang banyak di sya si pela arpela kamera jong kita ki minister lan kita ki officer ki berpe ya breng ke tourism bat ke transport department kajikta jungi ngaong nadu meneng ala keren hati ki press media ru kolong ba ki giladon kumpas san pau ne san tulaingut kita ki paradabal jungi ki badai napok na Shillongi kabaka sorka kala ai ki ki skim ki paper ki paper bat ya kani ngala dep keren abai kendu yu konrat sangma ngong ulap pa yu to ka prain hawai dei ki no ba ngong ngingim don kam wal fin keren ki prain ne keren kita kali skim Ndrai ngong ikren baik bapin taul ain taul rule no taul no policy habai dei ki terus spot nang bang nyo ban ra mangi ki terus bon kai ka jala jungi tang hai ki terus spot bat ka ngong ngan pensai sepi kalong ba kita kisan flangut ki pradabal jungi ki bala phone yang personal gi text personal fo osab tanga kilong ba kila satan ka kali ru hadu mentamane ngasotenat nama ka sarka kala ai skim pepe ka batang san pahojar ngila yo ban simi kali kum gi inoba kum gi exercise ki etika ngila yo ki belanu ngila yo andrei habang apet pat ki prasnam jungi ki bali kinongnya kali kemai na ka Jylla ka jungi kini tang hapo nriu nyob na kali jungi habantan no company te kum katamo ka ka jingrap ka jong pina kali yang jungi kinongnya kali kemai ngam kwa shu kita scheme ngam kwa shu kita ki andrei pen longkam na betrikam mordono igen ka issue ka bangya namba ka all khasi Meghalaya tourist association ringkat bat kini kinong ilam ki perfect bran ka district ka Jylla ka jungi krang lada pimle kenmau ladang isyakem ni song bendiru angin song ngabanin kong an song bat nang ni khmat ni sapan he shu igani jengki lada pimla ban khot kloin oni tang hapo pasitio lei Badak itu ki khubor ngla poi syaka bakut tar hadu bangin daya syambiang khublai shibun.